Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalumpung ye lek kai football ban pensa nam bat kan mau kerpang ye we na ki riu khrau ka jala uba ike maulong bam kwai hadwar ublei haka ar phlai tarik jemang arja ar pasau kala poino sya ka bakut haka jia khun final ka ba isong kun bat shong shit ka balaya khun ka kan hun jong ka Shillong Lajong Football Club persya ya ka Bandres Sports Club ya kini kalumpung ye lek kai football lapen long haka madan ye lek kai jong ka Maulas Nai da ka Maulas Nai Sports Club haka ni ka sngi pen hap perda lawan banedan ringkat da uba ransom sutenga kum kongsan uba shimpang lingdo kum sembut kongsan u district sports officer ka ribhoi uba Bobby L Nongbet unong ye lek kai barim ka ri India uba Ibor Khongji kat ba nak liang jong ka ying ka sam iba Ike Maulong bam kwai hadwar ublei lawan ban mi khmat da ukhun uba Andrew W Lingdo haka ni ka sngi lapen shong shet ru ye ki pat ba nong wan pet da ka jing shat jong ki khana school ka than lembat ka jing rwai na ka kan hun chi yung na jawai ka jing pen long jong ka Maulas Nai Sports Club ye ka lumpung ye lek kai football le se ka ba he tam haka ni ki than jong ka right nong tung ka di ban pen sa nam bat kan mau kerpang ye ka jing shakri ka jing lep ha bat ka jing ajan jong ki pat ba bat uba Ike Maulong uba ki ju khot it haka ni ka than kum uba he ka Maulas Nai Sports Club ling ba ka we ka habrit ka le thu ru ye ka khana lingkon halor ke jingya lenti jong uba Ike Maulong ubala kha ka shitarik jong ubnai rumpang hausnam shaja khandai spa sauphunriu ha ka shnong maumi East Khasi Hills ka badang hap ha Bengal presidency jong ka British India ha ki por lingba ka tika khana lingkot ki diki nong yalam jong ka Maulas Nai Sports Club kilapun pau kum ka than rat nong tung hibaro ka we kimla ban klet e ke jingle bha ka jong uba Ike Maulong bam kwai hadwar ublei halor ke jing et ke ba kham kerpang ka jong u ye ka than bat ki pat ba ru ki et bat buram mar kaliang Kejimpen yo ya ka Maulas Nai PHC, ke Police Outpost, ke Shlem Trekam jong ke Tanat Veterinary, ke Surak PWD, ki Surak Yak Kejat, ke Jaka Penyeng kali Hastan Jib Shillong, bat shibun kiwe ki ba utik unong yalam barat ba ke jala ulano sya ketika than. Hapa paipat sya ke jing elekai final ha ketika sngi, ke kenhun jong ke Shillong Lajong FC ke layo ban ra no ika nam kum ke ladu jong ke ne ke lumpung, da ka penlim ya ka Bandres Sports Club da Arko Lanon. Kum kanong job ke Shillong Lajong FC ke yo ban ra ya ka song pisa ke ba Arlak tingka ringkat ke trophy kat ba ka Bandres Sports Club kala syarem no kala yo ban ra ya ka song pisa ke ba Shilak tingka ringkat ke trophy. Ha ka ni ka sngi la samru ya ki kusnam shimet bekan thup ya ka nam best goalkeeper balayo da UR Paul Lingdo jong ke Shillong Lajong FC top scorer balayo ban ra da usamla riban kraw khar umnud jong ke Shillong Lajong FC bat ya kanam man of the match bala yo da usamla Colin Salman Dingdo jong ke Shillong Lajong FC
sistem lagi akan lahir banyak nita. Ini kalau kasih sistem kung katimi barang. Nikon shop sebagai organizer bala akad ini akan ikut tournament dan aku dari para tim bala participate aku dari Sibun dengan aku beli pun ya ini bah ya kalau kaya cuma di baru tiba mau long di bala aku kenal buram ya kan aku mau yang ikut ke klub dan wan ya sementara hang dia pokok senang jumpi dan aku beli lu ya pi we nong kersan di mana do bah ni wan lihat kai sini kaki sedu ka cila kai ke mana kom tak ada mentah bila wan ban kersan yang ikut ke klub dan wan lihat kai hang ni ke senang jumpi Depan aku beli ya ke Benders Sport Club ke bawan kemukaran up ini turnamen buat ngaku buat tak mentai kulisu. Iba ike maulong idon ka jingthang ban pendep ya ka jingpule bakham shalor nyar kisamla khasi jongi kibadon ka jingthang bat jing angnut kumai wala bun kijing jingjinjar ka ba ya kundu ha ka jingim henry ka mensim shinrang ka thom bat katur ya ka jing bawan ha ka jingim jongi ha usnam khathandai indri kundai Ilala ban pendep ya ka jingpuli Bachelor of Science BSc na St. Anthony's College Shillong kani ka jingla jong i ban pas ya kani ka jingpuli kala long ka jingpulku omtang ya ka yin ka Sam Henry ya ka jilla hi baro kawai hadin ka jingpuli jong i ilalai ban hikai Hasin Dominic Savio High School Maukhar nadu usnem khathandai ndripla hadu ujiliu khathandai nyuwe kajingnya bat jingtelun kapor kala penlong ye iba impact mat shakawai pat kajili jong kaperkhat perdan house name khathandai nyuar iba ike maulong ila sha jit kum unomi khmat shaka district council kupukurtong shimet na umroi constituency house name khathandai nyukha ulayeng manyale kupukurtong shimet hi na umroi constituency bat ula jogru iba ike maulong ila shakri ya ka umroi constituency hadu ampusan stem klem sharem shisin ru nadu usnem khathandai nyukra keter deitan hadu usnem arhajar lai ba ila sharem no henry ila jobno pat house nem arhajar kra henry sonsi pat de ba hadin ke jing job chong i ila klar no tang hadin riu benai hakite ki apusan snem ila simnyan shibun ki ba wanra jingmentoy ya ka constituency bat ya ka jilla hi baro away
kajing start bat kajing champagne jong i nadu katu kapot kalong shisha ka ba mangi kum kipat ba kiba mangi mai ila shakri ni snowdon box shisha kum unomi khama dhakitu kipot ilawan ra shibun kijing mentoy ha kabayadai bat karoi kapar bat kasukasai kat kajing he bat jingya jong ka umroi constituency Henry ni skolungo ba ila ban penhun bat pendap penbiang ya baro ki khun jong ka constituency jong in iba he ke maulong ibang ni ju small tenat ban khot i cha kini ki than jong i idon gajing i kajing kerpang bha ya kipat ba athan rat nong tung jong i bat kipat ba jong i ru idon kajing i bat jing burom ka bakrau ya uni uno yalam ba i jong i ki khun jong i kila ban sakhi ya kane kajing i ba mar keliang kajing la jong i ban wanra ya kajaka penyang kali hastan jip ban longkum kajaka penyang kali ya baro ki kali na kathan ribhoi kala pensup shu ya kipat ba jong kathan jong i om tang ban let yo hayo du Henry ban let sa mitru haying jong i kabadon hamau prem kabab om yo kali shu ban wan pai kajing du bajing kudu jong kibriu jong i har itu kipot kala penlong ya ki om tang bakin haram ya kata kajaka sa mit Henry wat banra shaying ru ya ki jan kupthia kaba iba he I ai ya ki ban kupthia Henry kaba phla kalong ba iba he imju khnyom bat imju thai ya ki pat ba ban wan man la kapo shaying jo I Rada Krishna Maulos nai kalong kaba kalong kumba kalong minta kadai lang ba kimati kiba ilale hakitu kipot kum kashnong hi baro kawai imla banklet ye primary health center PHC house name khathandai prophandai kabala shakri bat penem ya shibun kimensim briu jongi ilawan ra ru ya ka veterinary house name arhajar ar kabale si lada omdei ba iwan ra khnang Onam dan bamudur lani tip syakini kithan jongi bandon ki hospital na kabenta kinrat ru ka police outpost khatanda kinarway usurok PWD kajaka ba ila thit kerpang na kabenta ki bomdan jakasa ki kor ki football bat ki way ki bangimla shu banjer keteng kat kini kijing penroy iwanra hakashnong jongi Henry imju dakham ban jer keteng kat kini kijing penroy iwanra hakashnong jongi Henry imju dakham tiet bom shano itrai jar ikam jongi ikam sawa bun sha ban yakatin Kumka Sports Club ni sungongu shikat day nakabenta kani mini stadium kaba ilawanra hakashnong jongi nimla ban motor ya kajingyo jingai kajongi wala omdan balet kerpat ni let pentip Henry dala dehi ju wanra ya kijing kumroy bapher lengba kani kamadan lekai kaba mai ila ai lami shibun ki rangkan sai ki balakiu haman kiliang kajing em jongki kum kashnong hi baro kawe kandi ke iki maulong football tournament kaba mangi mi penlong kamdei kaba mangi penlong kum ka tamasa jongno Henry kadai ka tournament kabangi kwa ban pensa Jingken mau ya iba he jongi iba lano sinyang shikat day yani kum kadag jong kajing bat jing burom jongi ya bat ya kaying kasem jongi bless you good Nomor ba nadu ki artli ki team ki lapoy sa ka final kila day ki team ki ba kmat haga ni kajing ilek kai haga ni ka chanmi ya babaro artli ki team kila ilek kai ba bat
ke selong la jong kala yo ya ka nam nong jok hagan ke janmit bat nakalian ke jonga ka ai kum nei kini bro ya kini ki art li tim ki la boy sa ka final bat nakalian ke jonga nga kerbat ya kini ki art li tim bakin nang yai le kai bha ha kini kiski ki benang wan bapi ru pinang nong ki klur jong ke negeri ke bi ke jongi khantam ha ke jingi le kai football te ha ke janmit ka nomor slam shoot nomor ke por kelas slam ya ai kum nei sin ya ka Maulana Sports Club baga kermen scam baga Maulana Sports Club kanang ya na ka wei kesenjam sa ka wei kesenjam banang la ban penia ya ke tournament kum ni kum bakalong banang la ban pen janai ya ki kam ki jongka kam tam ban kentiu ya ka sport sa ka ni ka than ka bei ke jongi ten na ka liang ka jonga ka ni ka por na nang pen slam show ko play sibune ya na kickbox kirwiang ya kini ki arli ki timru bakin nang ya ile kai ba ko play sibun ko play si hajar go Konsien banwan kini kamadan man don bertalang haki turnamen ke papier na so ban ai ke jing player ro ya presiden apo ke jing lam ke jong i dekat lang bat ki members jong ka association berkhoi na banta ba tilala ban pelong ya kum kini ke turnamen ke ban ai ban sim ban long kum ke jing penslur ya kini ka dong ka thai ke jingi ya ki hap barit ke jingi na ta ba ki kun samla ke jingi bat nga ai ko play ya ki riuramba ki badan shani shadian jonga klam dejer kateng ki badan lang ni samla nang ta ki nongkit kambro nang ta ba dia ki pai baru ki bayawan ban saki ban pek kaya kini ke jingile football bat ngai ko play yoro ru kini ki tim bro arbi selong lajong bat ka bentis ki balapoi sekini ka final atba kin sai kun ya kanam ladu menta kasni Tengidon kam yakum kini ki events hakaba ban penslur bat ban hikai ban elam nanti yaki kun samla jungi kombalong menta kadon gejing ma ko khrau ba hapo kani kali kasi ge jentia ke jungi gejing kenrei ke jong drugs bat gejing kerni ke jong ki kun samla ke jungi drugs lolong kaba ima ban isap hay to kata-kata tena soban kan pu shushu ya ka Maulana Sport Association bandang perlong shushu ye kui pat ki kenjang sports room nomor bangai apo rikasi janti aku juni ni don sipon kisap kita len kisap kipong dengan mentam gidang i yaki tim si ciung ma wala yawan nadu na juai ban perform ni kijirwai jompi ke bengi sangat berogor nimia bersnap ma na saya sawi kijirwai na setam dan na shong apo kali untuk khmat sipon ke ban saja bat ke ban salong bat bentak no ban ra ke development ke papier bat khamtam hai ke bedai but youth development program kita sipon ki program ke fair but pinsai nang ni sahmat nang nabatai ke kita skim ringen up ya kapor but pinsai ke jingkela ke bansawan ke bakumno ngit kintiu ya ki pun samla ke jingi lada dei ke banang badoni ke sap ban seng ya ki jong ki kam ki jam lada dei ke banang banele ya ki sports ke papier lada dei ka put keten karwai ke sel nodong sedong ki don ki program ke papier ke ban kintiu ki kun samla ke jingi dengan tentu yaki kon samla jong gani ka dong ka thang gujgi ban yeshim kia ban pentubit ban penut ke por nak beta kisap ki phong ke bapidan mong yeli sibon mana keniru pay to have barit ke por moron keng katno ka social media ka internet boro ka wei ke pertai kele pay bat kila jabit ya kasap ke jong tu have barit na por moron keng di sini siniru kamduna kisap kita len ke bangidan tingidon kam lamba kini ki associations lamba kini ki sports club ki badan kini ka dong ka thang gujgi bangin pet bangin wat ngin play galak nanti nak benta bakini ki sap kita len gijungi ke dio ki platform ki ba fair